kat khot ka ba nyau puai khot ka ba nyau puai tongan puli na do kat khot ka ba nyau pau jisu la thu bolong haki ngam sim la jet ya phi ki khat arngut pen ban uwei na phi ulong uksuai ula keren sapang u Judas Iskariot ukun usiman namar dai une uban deno ya uban salong uwei ni ki khat arngut tingi sayuni uwei pat ujat unong buat uba buat yo Jisu kini kiwei kilaya letno kilaya pai no tang sui kendu kat tu kat ni ki jinge reuni ulaya ini baik bau Jisu ulaya ini bau Jisu bau ni pat hadu kabakut but unihi udai ubasiat pat yu Jisu ubadies nan yu Jisu ubadies nan yu Jisu ni haban yet yelade kum kinang buat ke jong Jisu ya sing la dan bau Jisu barabor ka khamting su opat kadi kani ila dan batu nadu le sing ila badong nadu pangindang red nadu pangindang let sepel ngaladon bau Jisu ngasngau bao ngala biang kata kacinget ngala long nong yalam kaladon kata kacing serong hateng la ai jumut ru ya kiwei pat ari pej u Judas u ai jumut ya Jisu kum no ban le wal pipet na Yohanes kalnong ka bakhat kat khot ka bas sawat basan hakaba katu ka kentai kelawan ra ya ko pnyang ka baram dor ban sat yi kijat ke jong Jisu u Judas wong sis balai ban the kai ti ko pnyang baram dor balai dia katu pnyang balai ai ka pisas ki beduk kadai ki ai ka bas ngodai ba Henry ni but ki scholar ki ong ba katu kadai sibenta na ka jing mani ka jong ka ya Jisu ha ka jing ka jongi ni haban yit yeladi ba yo ngilong kum Judas yo ngilong kum ni Judas ubangi dan barabor bu Jisu Henry ni miss you completely ni dan barabor bu blai ni jan ni be si pun ki ai Henry ni kut tang hakaban ban kentho ya ki isibun ki ai kaba kiwe ki le habi ki le kam ke bahangi poi ban kentho ban ki kumba u Judas u kentho ya ni ke kentai ne u kentho yu Jisu balai bu sha ban the kai ko pnyang serun bun sin ngai kendo iwe i brio ibai salang stai si jan te hakata ka jing ya kendo te yong ba ilong ipoi ban Longkestan kadau kalong namar ba ilong khasi tamai ipoi ban Longkestan te haka jing Longkestan ka jung i yong ba ngapoi ban Longkestan namar ba ki khun kim dan chinu ka jaka ban lech aksi sonde jadi ki Longkestan ki yo jing hikai na kabalang aliski tang khamba te kata kalong plus point nam tai Kristan baki balong kasiru ki iya kata bala kita ki bau lech ki jaka jing hikai si ying mani malaksi ki bayo ik jing hikai ki compare ke jing em te hrei bun andang laya keren ngasung thu bi sakut no tang kata ila pulis bun ki kot ila kut no pat tang hakaban long criticize mo ban shu ben yang bun ki yang te kawai ka jingjot hakaba ki ong nei kaba bun kaba ki German kinong German ki le kadai baki long ki break ba criticize palat kam bahasyo palong over kaba ngila criticize palat kata kadai kaba ki German kila le hakaba dei baki jing persak priang ketin ka jong blai ka damage kaba ki le te ma habangi Longkestan busian la dangi pe ki wei ngin don ban ken thong dan sibun ki ai ngin poi ban em ka jing em ko belong very negative yelati ngin poi su ban le la poi tam man su ken tho yanu re no andre kum ki khon ka jong blai haban yet yelati ni haban yet yelati yo ngi don e bau try la don sibun ka por andre ngi kot pat ni sa ka ju kam don ka jing san ken dia ru ha ka jing ka jongi
kamdan ka jing san khen diat ru ngim poi ban len khen diat ru ni tang shu kendu jing e ibarit ngila ja jing seng ngim tre su ban buat ni jisu na balai kiran ki e ibarit ki bangi ye kendu ni haban yet yala dia ni haban yet yala dia ti haunus nam ubat mai la manong kinong buat ki bakum no ngi kwa manong hatung ilong kita kinong buat ki ba ngi buat yu jisu tang man yo man toy shmet hatung ngi buat yu jisu tang nakada ba Yesu kwa bet tang man susuk Yesu let wan seng la biang lakut kadai ka jing em ko basuk ngim kwa ban le ngim kwa ban sacrifice kendiat ngim kwa ban le kendiat lu Yesu let seng la biang lakut kwa ban long tang kata hiru Ndai ngi kwa em ban le na ko bentau trai hatu ngin long kita kinong buat bangin buat yu jisu na mar bingi e je u da ka do nu jongi baro ne ngi haban usiar jisu pat bayong ngi long kita kinong buat ki ba smart habaro kiliang smart Ndai ngim poi ban le ai isu poi tang man su kun tho isi buan ki ai ka ba ki wei ki le ka ba bahar ni haban yet bai la dia tu ngi lang trai ka ching tuai trai ngi wan ajan jomi kan ablai songo ek tin ka jomi ka ba trai long ka yet kmi ka long ka jing shai ka long ka sharak kan ablai chis be trai ngi haban yet yela dia haunus nam la let ni long kinong buat ki ba kum no kan ablai hatu ilong kita kinong buat ki bangi buat tang bangin yo mento shmet Hatung ilong kita kinong buat ki bangi buat ya me tang na kadao ba yo ya ke jing yo salade ngi im kata ke jing im ka basuk tang ha kapor ka basuk rela dengi yo ya ki jing ni kirang din no hatung i buat ya me kum kita kinong buat alai jisu be trai ki ba ya me na ka do nut baro kan ablai ni ilong kita kinong buat kiba Yesu buat eme try Yesu don hakiba bun kiliang henry kata kajing em kristan kamdan kata kajing san ni poiban long kita kiba ki mau jen thut pen ban wat iki weru bakin long kristan lai Yesu try ai bengin yit ilade Paragani ka por nga kwa atrai Yesu be try bangin long kum kita kinong buat kiba buat ya me namar bangi iet bangi shania me nginong kum ong Petros kan ablai try me don yo pu jing me don ablai Yesu ya kajing imam jukut shanopat inilet me long u Chris ublai uba im me long ublai ublawan shikani ka perthai arajas namtam min suwa me long ublai uba shisha try Mengingat ya kektian barok kebat ho aktin ke jame. Melau mami ablai Yesu alfa omega uba sedang bat ubakut. Melau mami ublai uba dapat ke jaka barok. Try melau mami kan ablai Yesu try. Uta uken ra jaka met bagam sia. Pengin buat ya me kan ablai Yesu. La dalong kumno atry. La dalong kumno. Try ngin buat ya me. Ndai ngin buat ya me tang kapor kabas ngot bah bakas ngot tenat ablai tang kapor kajing em bakabasuk amdai kata ablai Yesu henry ngin buat ya me ablai Yesu try laga dai kapor jo kajing kajing le kapor jo kajing jenjar ngin yang ban buat ya me ngin ong kembo ong habakuk kan ablai Yesu try balada amdan masih hakisam lada uding dembur empuk sentia lada amdan so agi dengwan Lada kaling ka kapenmi yo ki jingbam kan ablai. Henry ngan syat kemen hame kan ablai. Ngan keren ujob. Mangano pedang tangi ki ki babhan ame. Henry ngan pedang kat bame me ai ablai Yesu betrai. Bat ngan buat ye me nama me long mame ublai ubasisha. Ublai uba em. Try Yesu betrai. Ngan duai ablai Yesu. Ba barok na pedang jengi. Ki badan hakan ni kapor. Ngan don ye kata ka jingkut jimut try ka strong determination ablai bangin jet ban but eme ablai la dalong kumno ru ablai Yesu etra la dalong kumno ru ablai Yesu nama la ngi pek saudong hi kani ka perthai ablai kamlong ka jing tikana ka ablai Yesu kamdan ka jing tikana ka tin ka long ting zo me ka long ka basisha la pen scam na ka por sha ka por kan ablai try ngi em bat ni mani me ablai ba em
dan syuk ko mamikan ablay Jisu betrai. Mga duay ablay Jisu betrai. Bagi kajing suk ke jome. Yin watang yi kajing suk ke jome ablay. Kajing suk kaba ngi nget hame, ngi shania hame, bat ngi buat yame dalaga donut baro ken ablay. Bagi iit yame dalaga donut baro ablay. Sim ti mame atrai gani kapur. Pendap ngi na kapo mesim jome. Ai boring yi atrai. Ha unus nem brus nem. Bangin buat yame ablay. Trai. Ngin yit yala dia. Bagi iit yame ablay Jisu betrai. Ngin pen pauno ikata kajing iit kajong yi ame. Yame ablay. Ha kajing mani kajong yi pamalang kasngit ken ablay. Lagi day kajing duai. Lagi day kajing pulik ting kajong me. Lagi day karukom em bangi em ablay ban long kaduksa. Ha kajaka trai jakta. Ha kajaka pulik ablay. Trai. Ha kanuno kajaka bangi dan batno ablay Jisu betrai. Ngin pen i ablay. Bagi long kita kin nang buat kiba shisha ki jong me ablay. Kiba buat yame ablay Jisu betrai. What happening? Try kajing syak keren ben. What happening? Kajing syak kia ben ablay Jisu betrai. Yen pen i bagi long kinong buat ki basisha. Long belakar ku keteng ke jome. Ai buat mami ngi ken ablay. Try bak lempep ablay. Yen ya keduk ban me ablay sisian kesni. Naduk mentah stu ki pam cukup. Amen.